Kublai pi baru kini kilong ki kubor bam ta kasngi. Ka Iran ka sngi ning kong kala ong ba kadang play kilat kilinti jong ka jingya dei ba ka Washington kat ba president jong ka US Donald Trump udang perkhat kumno ban jubab ka jing penchitam ben jong ka Iran ki kinong ki habaro ka we ka ri Iran ka balong ka we na ki jing sha jo ka ba jurtam jong ka na do ba kala kala Islamic house nem sha jak nai spa nyop khandai balayalam do nong yalam ba khli do ka taw Ali Khamenei kabala penhap jubono ya usha. President kari Amerika Donald Trump ha kasingin kong lapin na ba kanu kari ka biya trailang bar ka Iran kari ka ba he ha ka jingpin mi umpnyang kan mat ya ka khajna ka ba thmai ka ba kot ka arsan person halor ki mar ki mata ba shalan shabari kani ka hukum ka long ka ba kut bat ka ba kun ong utrom ha ka jing tho jong u ha social media Klem da ajing tip padi syapang ka boran ka ba unpendon kam ban penjari ki khajna ani kan thmu ne em ya baro ki parlong ba ya khai pateng bat ka Iran ka White House kam shim lakran AA halor kani ka bynta Menteri ki kambari jong ka Iran u Abbas Arakchi ula ong hagani ka swining kong ba ka Islamic Republic ka long ka pynkhreh na ka bynta ka thma ba ka jing Ukraine ru kumju hadin ka jing berngam ba bunsin u president jong ka US u Donald Trump bandrung bat banne da ka kam shipai halor ka jing pensi tamben ki jing ki ha ka ba ki spa ngut ki nong ki la sha pnya ben ha ki bor ya da ka ri Iran na du ka tayo baladam Kaseng badai pet ya ka hoklong briu man briu ka badon ha US ka HRANE kala ong bahadu ka janmit jeng ka sngining kong kala pensishai ka jengyap jeng ki hindriu spa sa ngut ki briu kentup ya ki san spa ngut ki nong ya khi spa khatlai ngut ki shipai bar ki bor pahara bat nyongut ki weipan bat menta kadang don ha ka jeng tokit ya ki san spa nyo phok khandai ngun ki balai thu ba ki layam nadu balasdang ka jengya ki ha ka arfradrik Ubnai Desember kila don shipau hajar news pa arfuingut ki briu ki bala syakem ong ka khubor jong ketika kenhun. Ha ka wipat kaliang ka virtual embassy jong ka United States ka badon ha Iran ha ka skining kong kala penmi e ka jing batha ya baro ki nong shong jong kari Amerika ki basa badon ha Iran ban ino ya ka Iran menta da ka ba maham ba ki jing ya ki ha keleng kari kila nang penjur syu menta bar kala bandon jingma ya ki nong Amerika ha Iran. Kajing ay jingmut kala penpauru igi jingthun hagalet kawan da ka bagdo bakat tu kat ne ki company lingsun kila khanglan e pinsange igi lingsun shabari bar hapo kari Iran hi nadu ba ka Iran kala khangdam ya ka bor internet habaro ka kari bar kala kentu igi nong shong jong ka US ban shim mi kila jing ya da mador ka embassy kala ay jingmut ru bakin penkloi ban mi no na Iran da ka ba pendon kam ya ki lenti khendo sha Armenia ba Turkey